कनी गदेगा बातें टीवी। जिया, टेल अस अबाउट इट। म्यूजिकल जर्नी कहाँ से शुरू हुई? कौन बना तुम्हारी इस म्यूजिकल जर्नी की प्रेरणा? Kajing penyak yau ya ke film Hindi na Bollywood kabala wan ring dor ru hakani ka rilom khasi kabala ai kerteng ka rock on tu kalaya menta la shetio hakani ka nong ba Shillong hakani ka shetio blala la sakhi ya kajing wan tu jong ki paj ba na kaleng ka rilom khasi ba jantia shaka Anjali Galleria Cinema Hall ban pet ya kani ka film ka bran ru artli kajing roi khasi ki bala roi ka kan hon samasol mat ka usha uthop na lor kri paj ba ka ban ai man sem shu ya ki bam pat pet ya kani ka film ka de kajing wan chkhmat wat ki ting shop ki puran kiba nakani ka nong ba kan thop ru yiki khot jong samasol hanin ka janmiet ka kharsau tu rek nai weng ringkat ki ba yang asam jong ki klalet chakani ka hol ban pet yikani ka film bat nalor kine hanin ka janmiet wa ka kan hon jong ka bati CTV ru jaran ki la poi chakani ka hol ban ye pet yikani ka film ka ban pan pauna mi kari lom khasi jantia hagari India hi boroko कोई दुख हो ना हो कोई गम। तुम्हारी आवाज बहुत खूबसूरत है। तुम स्टेज पर परफॉर्म करने से घबराती क्यों? जब देखो म्यूजिक बनाते। ये था तेरा नया मैजिक? दिस रबिश। मेरी संगीत छोड़ देने से आपको खुशी मिलेगी बाबा? तुमने आज तक उनसे और इस दुनिया से अपना म्यूजिक छुपाया है, लेकिन अब और नहीं। ये वक्त तुम्हारा है जिया। Rock on! है ये वक्त का इशारा। Rock on! हर लम्हा पुकारा। Rock on! यूं ही देखता है क्या तू? Rock on! जिंदगी मिलेगी ना दोबारा। Ekre ka film ko ba itanat ni raya open do bastang bukut bat ngi yubun ki jat roi bat ki tin ki ba ngim la singim da sutho ba ring sutho ding ba ga jing tho ding polok rong ki ba kit jingmut bat kadon ka drama kadon ka ki jing roi ba pher ban ngi ya ka jing persang kalong ba biang ten rei hagajo opor lada pisngap yakini ki jirwai sisien msutho yakini sotana jengki hinrei ta pisngap kata ka dega jingi jangan banga dega sin ka baar banga nganyu i gini ko film te dega sin ka baar kumta hadien plasngap ka sin ka baar sin ka balai ka sedang bandrung pat kitu ki kentien jeng jirwai kitu ki sur jeng tu ki jirwai ki sedang bandrung bat kada ka ai ka ba sotanat banyu i ru ya ka jing itanat jeng ka ri jongi ki lom ki wa bat kumtuk mu pi te ngi ya ka jing kraw ko jong blay ya ka jing long kerpang jong gari jong te ngi kermen ba kania ka dai kan dai ka jing playlat ba kanum dai ka sin ka ba kut no andrei ba ki we pade ki nong snap film ki bana ki we ki jaka na Bollywood le se na ki we giri kinwan segini kai rigi jongi bat kanong ka jing mentoy om ka tang sisin raya ki bobon balang borok kanong ka jing mentoy ling ba ka jing ring jong ya kini ki film khamtam kane kan kalong kembang address lenga ongi ki bre ki ba sa hin ki than ki jongi nomor ka film kemba new 4% e kadai ka ba kiring sekani ka jaka jongi te bakindale ka ban pe ka ni ka movie ke ni ibha ya kajing internet jong kari kajongi shwa bangin yo ya kata ka kerteng mo kum ka rock capital ngat ngong ni ban yo shwa ya kata ka sin ka sotanat ba ki don ki breu ki ba haka industry haka Bollywood industry ki ba ong ba ka de rock capital sotanat henry kamla kam ni nga syukur kermen ba kanum pentami pada ni ki breu bakin perkhat sisa ba ka de namar kadang kidang bun ki kam kidang ba nang haban le bat kadang jengai bangin poi sakata ka bangin yo sisa bangin ong ba ka de rock capital ke bangapet yakni ka film ho ngai tenat bat ngasu komen sibun bangi ngi ki brio shani ngi yo ban chimbenta hakani ka film tang ba ka jing perkhat jong ha ngas ngo kumba kaniru
kajing yo I yang ni ke film pada ke long kumba ke pen long yang ni pada ban perkat ba la kadang don hi pada ke cakar ke bengin nang la menang pentebit susu kan kan ni ke jingtem kamtam ke ba kumban suongi tang hai ni benta jongi ngi UI khasi jantia bateng teng ila ban tem siapo sabar jong ke state nang ni la ni segi ke Jakarta malong ladang ngi yo lat pada hakan ni kumkan ke film pada ke balet keleng keri India bat siki kendong kan serat jong ke ri ke jongi bat ru saka pertai kadek ke bas no tanat bah bat kadek ke khampalaru bat ki bangilaya kendu itu ki brio setia bagi nyatem bat ki wi benriu kita semua pela sisa ada kata ya gitar ki jingtem kila jui hanre kan jingtem jongi ki 4 jui te kadek ke jing ngau sarong kalong hi ya ke benriu hi brok koi kam dei tangya ya mangi simet la ni tangya ka ban kan kadek hi ke benriu brok koi kawai ka ba ningkong kalong ba ka jing trash tom hi ka ba ningkong te sa kawai pada ka company dei ba kibrio te henre ka ba kadu te ka sap hi ladap hidan ka sap ki yo I ki kibrio bat ka ba ningkong ka ba ngai ba hakasap kade bandon kata ka jing ka identity kembangan bu akan tin nong wei kade kata ka badon kata ka jinglong tenrai ka jinglong lajong kan te ladang idon kata kibrio ki mana barkin si yo I ba te buat kibrio ki ba kinjong ngiru kin yo I hi kata bat ya kata ngi di manri kendong Kani Kadeka Pati CTV.